Ka seng National People's Party ka la kynnoh ïa ka seng BJP ba ka la long ka nongpynduh mynsiem ïa ka ha ka por ba long ka election Lok Sabha ha Tura ha u bnai Ïaïong. U nongïalam ka seng NPP uba long ruh u dkhot ka kynhun myntri u Rakkam Sangma u la ther tyngeh ïa u nongïalam ka seng BJP u Bernard Marak halor ka jingkam ka jong u ba ki dkhot jong ka seng BJP ki la ai jingkyrshan ïa ka seng Congress ha ka election. U Rakkam u la ong ba watla ka seng BJP ka don kumba 70,000 haduh 80,000 ngut ki nongkyrshan jong ka ha Tura, u la pynpaw pat ba ki nongïalam ka seng BJP ki la ïalap election na ka bynta ka seng Congress. To win in Tura seat. So this is something, it's a very, very big news. So it is, nobody was expected, but since now, because we also expecting, because there was about 60, 70, 80, suppose 60, 70, 80,000 vote of the BJP in Garo Hills. But so suppose all these big numbers, all these voters went to Congress. So